kubor nakaslem jong unongsan hima. Pi mana yang ipi wanra itu ka halo ka jing bomla ben kem ki kulit yu biki de po indroba. Sebatai kindian nak ka da pi wanra po indroba. Untuk kejing wanra jongai tu kamat abai de bu wiki de. Kalau bahadin babun ki perlok ki pajbak no snong dapan pau jing sokya halo kejing sya iben jong jela ka jongi ki sya iben jong ki pajbak no snong. An kham tam wanra ban kata kejing so ba hapo me halia. Kadon kejing bom song sengai ba kejing le ben da kho ya ki para no snong. Tikum keni ke lada nisu ngap ki breu ki bana sabar ki bom tipis pang jela jungi kin ong bet ba jela jungi kalong sisa ka ka ki breu ki keno te kadon kam bangin penbet akum gidi ke kata ka bring ko ka ba arpat ki jajing kren ki ba pen somong ya ka ben sim jono jajing kren ki ba iben no la ban wanra kajing bom song sengai ki wanra kajing yesyo adat wanra ya kajing bam don syu kajing sok kum jela nimla ban le onta ki beduk ki benjar ki la ya bagi jing ki babon hakini sistem site ban klem bela klem singi ki bupli mo ki jing ki babon siu by school nen siu by belane an siu by bayeng by sem siu by light siu by bam babon ba ki beri ki hamtam ki beduk ki busuk ki bupli ki ya bagi jing nimla ban wanra kenu ka jingja ka bala banang penjar susu ki bai ba na ta kadau asa bu ke jing dawa haka sorka jela badai ban kem marma de kum gidi gibreu khang ba kanum don kunu ke jing nut na ki wepat ki badan kata jing tumu ban ong ban wanra ngini jing ben thok bria ya jela ki pai ba no song snong maki shwa bagin ne ngino ki de banda pe ya ki ki bajia ki wanra ki basisha om ban sukun thok lumar Mar mune i sari da pha su baro ki jela ko thumyo i report ti bapak jang itu pi katu kabashu tho tang ni we isiti bat ong bala le ka kam kham dai iu so ipai ba tikin tip chano kada don kam phin da bo de ki kin hon ki batikana ba phin le chi ki tu jilla nama ki tu jilla hatu ki chu shong ban kham kam mo ki pulit ju tu jilla ki bon ki jong ki kam ti ki pulit ki jong ngiru ki di ban su thu ba kam de ki kli jong ki tai ka de ki kli jong ni ban ngin de ban le mangi ke beli wat yo to buri ubla penmong ya ka jilla jungi uba iben ikho ya ka jilla ka jungi te la ka bu tho tang wi siti te la la mun suja no bro ka siti dan kam bangin da don ka kon hon ka bati kana ban da le pen i ya ka da jing sim khia jo department bat jong sarkar ban ikem gum gidi je bre kata te ka pen pau ba ka sarkar jilla ka klem sim khia ya ne ka kam ki wi sor ki jilla haba ki marsin le ki layo ban kem bale ba ki jungi hadin si snam ru ndan juba ndan no kata ka jing i ban sim khia ni ka kam adi kata ka bukun sosi gi ba kawan ra ya ka jing sngo ba da kren kat ba kren ga mehliaro long bai biang bai ban kawan ra ban ka jing isi na ki we pat ki ba ki badon ha ka ri bro ka we sedang isi ban ya ka jela mehlia bu jing ban ya ki ba ki bumi na mehlia ki balik pule ki balik tre ki basa syaki we kin sya kali ki ba mehlia oh mehlia ju pi ja ko se oh kalau kum ne se ka jela ka ju pi kin sngo ram ki pai ba ju ta ka long lada ki we ki sarkar jela ki la ban le balengi ki ma ban le mar bati ong bala pha sha gowa laki plit me phia ka le kum sha gowa na ka ka ba jubab mena ka sulong tang jing pha ki siti but kita ki look out notice la ne kita ki jing pun menayar ban wat yung nubre om sim don gnu no kun hon ka badal mi dala di sektu ki jela ki pa pher mentau mi tangwe wiki de asai kin mi sis pangot ki wiki de pinle kam no kata ka jing pili kren ong ba lutum la sis nam ya kai ga kulong i ma ba pika chief minister bukli usim mi khlam sap bha ge ka bang kren ka jing pen so jungi gum ki no mi khma kalong bangin ra ya ki sur ju pai ba ka jing so jung asimet kam dondor khmat ju sur ju pai ba mentah hak ni ka social media pilai i Facebook ka don ka YouTube ka don ki WhatsApp ki don but ki we ki platform mo ki we ki ransan ki ba ki pai ba ki la ban pen sngo we ka jong ka sur chicken tin ki jing tho jung ki kalala ban wan ra ban ketik ya ka jing bot jung ki nong yalam
kitik juga jengmut ke badan yang kibri ke badan hakabor. Tapi jingrak jonga kalau yang kasur jong pai ba. Nre imat klem sutu ya kata kentok penban bagade ka jingkran jonga simet katu kam dei ka kam simet kadai ka kam jong jela ka kam jong pai ba.